khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 21 tarik u bnai Risaw, ka Khasi Students Union ka la ïoh ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 33 jong u Paiem Wycliffe Syiem, ïa kaba la pynlong ha u mot sah kynmaw jong u Wycliffe ba la tei ha kawei na ki jaka kaba hap hapoh ka shnong Photjaud, West Khasi Hills. Ha kane ka sngi, nalor kiwei pat ki dkhot jong ka KSU, na kylleng ki unit bad ki circle ka West Khasi Hills, ki dkhot na CEC bad na baroh ki district, u President ba rangbah duh ka KSU Seng Kmie, u samla Lambok Star Marngar bad u samla Donald V Thabah, General Secretary, ki la ïadon lang. Lem bad ka jingdon lang ruh u samla John F Nongsiang, President KSU West Khasi Hills District Unit, bad kiwei kiwei, kiba la shim ruh ïa ka bynta ban buh ïa u syntiew ha utei u mot kum ka dak jong ka jingkynmaw burom ïa utei u Syiem. U lah ban aiti ïa la ka jong ka khet, u lah ban aiti ïa ka spah ka hajar, ïa ki sbai ki rupa na bynta ka jaitbynriew. Balei ma ngi ki samla ba mynta ngim lah ban aiti na bynta ka lawei jong ki para jong ngi kiba sa wan? Te tang ine ki don shibun ki jingmad ki jingeh ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïaleh ka man ka sngi, ha ka niam, ha ka culture jong ngi. Ngi mad kita kiei kiei baroh ba ngi shah peit khmat, ba ngi shah peit poh, namar ba ngi dei ki Khasi, ngi dei ki rit paid. Te ngi ban don ka nuksa, ngi ban bud ka nuksa jong i Syiem Wycliffe ba ngin ym pyndem lano lano ruh na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngi dei ban ïeng skhem, ngi dei ban im slem, ngin im skhem, bad ngin ym kynran dien na bynta kino kino issue kaba jaitbynriew jong ngi ka ïakynduh. Ngi mad, ngi ki issue mynta, shibun ki issue kiba ngi hap ban khih khoreh, namar ba ka sorkar jong ngi ka klet ïa kiei baroh na bynta ban ïapeiñ na ka development, ban pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi kum ki samla ngi dei ban mih shakhmat, ngi dei ban ïeng skhem ba ngin ym shah tdot ba kine kiei kiei kin jia na bynta ka lawei kaba phyrnai jong ngi. Ki nongrim ki jong u ki dei kiba ïar bad kiba batai ïa ngi kaei kaba ngin ïeng ban ïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Baroh ngi tip ba ka jinglong India ka jong ngi la shu pynlong da kaba pynap da ki tang sloi, ban pynsoi jubor ïa ki Syiem Khasi ha kato ka por. Bad dei tang une u rangbah ba la ïeng marwei ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar India haduh ka khyllipmat ba la leit noh na ka sla pyrthei. Naduh mynne nga puson, nga pyrkhat ha lade ba balei mo ba kat ïa kata ka lyngkhuh sngi ïap kaba 33 jong kat une u riewkhraw uba la prat lynti, uba la pynneh rngiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ym don ba wan ban ïashim bynta. Hynrei ym tang kata, nga sngewpang nud ruh namar ba haba ngi ïaid sharum shaneng mynta ka sngi, nga tharai bad nga shem hi ruh ba bun ki briew kim tip ba ka dei ka lyngkhuh sngi ïap ka jong u Wycliffe Syiem, kim tip hi ruh uei uta u Paiem Wycliffe Syiem. Kumba u ong uwei u riewkhraw, u George Santayana, u ong ba if you don't know your history, you are doomed to repeat it. Lada ngim tip ïa la ka jong ka pakit, lada ngim tip ïa la ka jong ka mynnor, ka mut kiei ki jingbakla kiba ngi la bakla mynshuwa, ka mut ngi lah ban bakla biang mynta. Hynrei lada ngi tip ïa kiei kiei kiba la jia mynshuwa, ka mut ngi la lah ban pynwandur, ban ong shrong shuh shuh ïa ka rukom ïaleh ka jong ngi. Hooid, ngi la ïakren, mynne ngi la ïakren ki nongïalam shaphang ka jingnoh synñiang jong u Paiem Wycliffe Syiem. Kumba ngi tip hi, u Paiem Wycliffe Syiem, wat hapdeng ki jingshah pynap da ki ktang suloi, wat hapdeng ki jingshah pynbor ban soi ïa kita ki soskular ban hap noh hapoh ka ri India, na pdeng ki Syiem baroh, ma u dei tang u Syiem khynnah, u la pyneh hi triang bad u la pynryngkang par lade, lane kumba ngi ong ha ka ktien mynta, u la leit underground ïa lade ban ïeh ïa la ka jong ka longïing longsem, kumba ong u samla Shem mynne, u la ïeh wat ïa la ka jong ka degree, u ïeh wat ïa la ka jong ka kyrdan Syiem, u ïeh lut ïa kita ki jingsuk pyrthei baroh, bad u leit ban long underground sha kawei pat ka jaka, kata shapoh ri Bangladesh, ban rieh sha kato ka ri, khnang ba u lah ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga tip bun ki para kiba ïadon lang hangne, nga tip phi wan hangne, phi tip bha ïa ka history jong u Wycliffe Syiem, ngam donkam ban ïathuhkhana. Ngi tip ba ma u, u ju phah ka telegram, u ju phah ki jingthoh kiba bun rukom shapoh United Nations ban ïakren ïa ka state ka jong u, ïa ka jaitbynriew baroh kawei bad khamtam ïa ka state ka jong u, ka dei ka Hima Nongstoiñ. Hooid, ngi tip ruh ba ki don ki ri kiba la kyrshan, kum ka Syria, ka Czechoslovakia, ka France, bad kumta ter ter, ki la ai ka jingkyrshan ïa kata ka jingsynshar laitluid ka jong ka Hima Nongstoiñ. Hynrei hapdeng kita kiei kiei baroh, ka bor jong ka ri India ka kham khlaiñ, namar ba ka kham bun ki nongkyrshan ki jong ka. To ngi ïakren shaphang Wycliffe Syiem, hynrei haduh mynta ngim pat ithuh